Ka jinglong dkhot u nongïalam ka Congress u Rahul Gandhi sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Lok Sabha ka la bteng biang, kata hadien katto katne sngi ba ka Supreme Court ka la pynsangeh ïa ka rai pynrem pyrshah ïa u na ka mukotduma kaba ïadei bad ka jingkynthoh jong u ba ki nongtuh ki dei na ka kur Modi. Ka jingthoh na Lok Sabha Secretariat ka ong ba ka hukum jingweng dkhot ïa u Rahul Gandhi na Lok Sabha la pynduh noh. U Rahul Gandhi u la wan poi sha ïing dorbar hapdeng ka jingïaid shakhmat ka monsoon session, ha kaba u la shah pdiang sngewbha na ki dkhot kiba don ha ka liang pyrshah ha phyllaw ka ïing dorbar. U Rahul u la leit ban dem duwai ha khmat u durmot jong Mahatma Gandhi. Kane ka jingwan phai u Rahul ban bteng ïa ka kam kum u MP ka la ai mynsiem shikatdei eh ïa ki MP ha ka liang pyrshah bad kumjuh kiba don lang ha ka kynhun Indian National Development Inclusive Alliance, INDIA. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630 50899 to book your appointment with Dr. Synrang Batngen Warjri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.